Shisin hi baka Shakira kalami iban syat bat rawai haka stage tengi latip lupa ba kadai kapor jong ka welcome namar ka Shakira barbar ka jua yengi ya kata ka wives ne ka jingpan syong shit ya ka welcome dalang bagi sorwai ki jongka bat brup ja ummat une orang ilkai ka Mexico kat babun ki Redcard ban ye ki gol hakane ka jingil kai pliperda iya ka welcome kata hapdeng ka Mexico persyai ka South Africa hoi perlok wala ki jingil ka kimpat long ki pa itnat namar ka ditang ka jing sedang hanrei namar badai hi ka welcome ngi hikum ki football fan ka jing sneo iya ka jing ik iya ka jingil ka compare bani ki wipan namar ka ne khamlong special ne khamlong kerpang namar ngila aban sakhi ya kene ka jingil ka bahe aga perthai tang chisin ha ka sausnem barhoi plok ha ka jingil ka hapdeng ka Mexico persya iya ka South Africa ka Mexico kala la ban pelim arla not cool ya ka South Africa kibala thep do Julian Quinones ka wei ha ka menit ka bakhna bat ka gol ka ba area ka Mexico lai oban thep da Raul Jimenez ka bedai ka first goal ka jingo ha ka welcome kabala pelang sendan hiu banjau umat bro bat ulai buram ya ketai ka gol syok pa jingu ubdang shudip klatchen bat kadi ka sin ka banangkong ha ka history jong ka world cup ne ha ka ne ka tournament ban a ya lai tali ki Redcard ha ka simply perda ya ka tournament ka ba khambun ki Redcard ban ya ki gol bat kane ka ka sin ka basaw ha ka history jong ka world cup kata ban yo Redcard Lightly, taha ka way ka jingil kai. Kata, arngut na ki player jong ka South Africa, bat ka way pan na player ka Mexico. Kublay sibon ngin say kanupan.